Yo. Khlur kari we rise. Check this. Halor shyiap bajem pibat lakapor pie dakhaga jingshai kum khlur hakasor bokon kariun san unmi kum khla dala longrynïeng phi aiti mintangi mi shakmat ki jingjaw snam jong pi ka jingkhlaiñ jong ki jingjngem jong pi ka jingjop jong garu phila pynsah ka mynsiem kadang kyrhai pilong ka jingkyrmen jong kaba khlem da jano lypa. Khlur kari we look to you kimnat ni phai ni long ki crew ka jingkyrmen jong ka shong happy you like the power the key Khlur kari jingjop wat lada tlot no artatien no stop no drop Ryngkat bad p we rise we fly Khlur kari Khlur kari batera Ngin betling ba ka jingge kam pynsah Ngin kamla shooting rong khmat Ngin kit ken don bakya khlem khniom khlem rieng Ngin yeng hadu kaba kum kiba shep yeng ban dia bro phai mynsiem kaba thau pilong ka jing persad kat bangilah Ngin yeng wat lada kiba bun ki persah kum Khlur phai pe hanong gram Ngin shong kem ngilong ki khun kari bad ngidang yak la bait amrem.